Ka bynta ba san ka la sdang na Khazad-dûm, ha kaba u syiem jong ki elf mynta, haba u la ïoh ïa ki sati, u la shim ïa kawei na pdeng jong ki, u la deng ha ka shympriah kti jong u. Nangta pat, u la leit ban peit ïa ki shakri jong u, kiba dang bun kam ban tih thliew, na ka bynta ban wad ïa ka jingshai jong ka sngi. Hynrei u Narvi u la ïathuh ha u ba ki la shem shitom haduh katta katta, ha kaba kim lap satia ïa ka jingshai, bad ka jingkhlong thliew jong ki ka la nang pynsynjor bad pynjulor pynban ïa ka krem jong ki. Mynta u syiem u la kiew sha ka bynta ba shalor, bad haba u la sngap da ka shkor ïa ka kynroh, u la hukum ïa ki shakri ba ki dei ban tih na kata ka jaka. Haba ïohsngew ïa kata, khun syiem Durin u la ong ïa u kpa ba kam long kaba dei ban tih na kato ka bynta, namar ka dei ka kynroh ba kyrshan ïa ka krem. Hynrei u syiem u la bitar, ha kaba u la kynhied ïa u jraiñ bad u ong, me wan hikai stad da ma me ïa nga. U syiem u ong, ai hangne ïa uto u sdie. Bad hangta hi u la sdang ban tih ïa ka thliew ha kata ka kynroh. Katba u khun syiem Durin, u Narvi pat, ki la sha ïong hi ngaiñ ban ïohi ïa ka jingdukhi jong u syiem. Kumta ban kiar na ki jingmynsaw, ki la shuti bad phah sangeh trei noh ïa baroh ki nongtrei jong ki. U syiem pat u la am dukhi hi khait, ha kaba u la tih khlem da shong thait. Bad haba u khun u la ong ïa u kpa, pa, shong thait noh shuwa seh ban bam lyer khyndiat. U syiem u la ong ïa u, ngim donkam ïa ka lyer, hynrei mynta ngi donkam ïa ka jingshai jong ka sngi. Kumta u la bteng ban tih kat haduh ba ka krem ka la khynñiuh, bad dei hangta ba ka thliew ka la pei, bad ka jingshai jong ka sngi ka la rung sha ka krem jong ki. Mynta u khun syiem bad u Narvi ki la kylla bad dur bad dar, ha kaba kim tip shuh la kin kmen ne kin sheptieng ïa ka jingleh jong u syiem. U syiem u ong ha ki, haba nga ong ïa me ban tih, me dei ban tih. Kumta u syiem mynta u la pyni ïa ki jaka ba ki dei ban tih. Bad haba ki shakri ki la kohnguh ïa u, ka jingshai ka la rung sha ka krem jong ki. Kumta sa shisien ka jingshai mynta ka la wan ha ka krem jong ki dwarf, ha kaba baroh ki dwarf ki la ïarisa da ka jingkmen. Bad u syiem u la kren kop da kaba ong ba hapoh Khazad-dûm ngi wanrah hi ma ngi ïa ka sngi hapoh ka shnong jong ngi. Hapoh Eregion pat mynta u Celebrimbor u la pynbna ba ka jingïatreilang hapdeng ki elf bad ki dwarf ka la seisoh, ha kaba ki la lah ban shna ïa ki hynñiew tylli ki sati kiba la wanrah jingmyntoi ïa ki dwarf. Namar kata, kum ka dak jong ka jingïateh lok hapdeng ki dwarf bad ki elf, u Narvi u la plie pyrda ïa kawei ka jingkhang kaba kyrpang kaba kin buh ha u lum Erebor, ha kaba tang ki elf kiba dei ki paralok jong ki dwarf kin lah ban rung lyngba kata ka jingkhang da kaba pyndonkam da ki ktien jadu kaba tang ma ki hi kin lah ban tip. Bad kata ka jingkhang kan paw ruh tang haba shai u bnai. Kumta haba la plie pyrda ïa kata ka jingkhang, baroh ki la ïaleh kmen hangta. Hynrei Sauron pat marwei marwei u la leh mat sngewsih ha kaba u la leit noh nangta. Ba u Celebrimbor u la ïohi ïa kata, u la leit ban kylli ïa u bad u ong, balei Annatar phi leh sngewsih kumne? Bad Sauron u ong ïa u, nga la kiar na ka ban ïaleh sngewbha namar ka mynsiem jong nga ka khia bad ka khuslai na ka bynta u khun bynriew. Namar u pud u sam jong ka Mordor mynta u la nang ïar, bad u khun bynriew u la kylla long mraw ha ka bor jingdum. Kumta u Celebrimbor u la ong ïa u, o, nga la sngewthuh, phi mut ban ong ba ngi la donkam ban shna sati na ka bynta u khun bynriew ruh. Kumta u Celebrimbor u ong ïa u, ïa ngin ïaleh kmen shuwa mynta ka miet, ngin sa ïakren pat ïa kata ka kam lashai ka sngi. Hynrei Sauron pat u ong ïa u, em, ngin ïakren noh mynta mynta hi namar ka kam ka dei kaba kyrkieh. Mynta u Celebrimbor u ong ïa u, ngam da sngewsynei than ïa u khun bynriew namar dei ma u hi ba la kdup ban pynjuh pynsyaid ïa u Adar ha sawdong. Namar kata mynta te ki la ïoh em la ka bainong? Sauron pat u ong, em phi, ym baroh kiba long kumta. Katba u Celebrimbor pat u ong ïa u, hooid, ym baroh kiba long kumta. Hynrei mynta kiba bun ruh ki la ïoh biang ïa ka ïing bad ka jaka shong kaba thymmai hapoh Numenor. Sauron pat u ong, wat kren shngaiñ than, namar phi dei ban tip ba ka Numenor kam pat dei ka jaka kaba skhem bad kaba shngaiñ. Namar dei ruh ka Numenor kaba nga sheptieng eh na baroh ki shnong ha Middle Earth. Namar kata u ong, nga kyrmen ba tang ka sati kaba lah ban kyrshan bad ai jingïada ïa ka Numenor. Celebrimbor pat u ong, ngam nud ban shna sati ïa u khun bynriew namar ka jur palat ka jingbamsap bad ka jingthrang bor jong u. Namar kata u ong, nga la tip lypa ba lada ngin shna ïa ka sati, ka jingjot kaba kham shyrkhei shuh shuh kan mih na ka daw jong ki sati. Sauron pat u ong, hooid, ka lah ban long kata kaba phi ong. Hynrei ngi dei ban tip ruh ba haba ka jingdum kan tap, kin sa don ruh katto katne ki ban ïeng ban long ki nongtbeh jingshai. Namar kata u ong, ngin wad ïa ki briew kiba lah ban shaniah, kiba dang don ïa ka dohnud kaba khuid bad kaba synlar. Ha kaba lada ngin wad naduh Numenor haduh Land of Ruin, ngam artatien ba ngin shem ïa kiba kum kita ki briew. Hynrei ha kane ka kynti ngin shna syndon khyndai tylli ki sati ban pynthikna ba lai tylli na kita kin long kiba kyrpang bad kiba paka tam. Haba ïohsngew ïa kata u Celebrimbor u la ong ïa u, ngi la dep ban shna ïa ki sati kiba kynsai bad baroh na ki ki la treikam bha. Namar kata u ong, nga sheptieng ïoh ba lada ngin bteng ban shna, ngin ïoh pynban ïa ki sati kiba sniew. Namar kata u ong, na ka liang jong nga te ngam treh shuh ban shna, bad katto la biang ka jingshna ïa kine ki sati ka bor. Kumta u ong, sngewbha map ïa nga. Sauron pat u ong ïa u, to kam lei lei, phim da donkam ban pan map ïa kata, namar ngan shna hi noh ma nga da lade. Haba ïohsngew ïa kata, u Celebrimbor u la sheptieng thad bad la pan ñiangkhriat rem. Hapoh Numenor pat mynta, Pharazôn u la ong ïa u Kmen, khun, me ïohi ne em ïa utei u mot ba lieh ba don sha shiliang ka duriaw, uba long ruh ka khyrdop ban rung sha ka ri jong ka jingbym ïap shuh? Kmen pat u ong, em papa, Ngam pat ju ïohi khoit ïa uba kumta u mot. U Pharson ruh u ong, hooid ka dei kata. Namar tang kita kiba don ïa ki khmat kiba ïohi jngai kiba lah ban ïohi ïa uta u mot. Kata ruh tang lada ki peit na kler jong u lum Meneltarma. Namar kata u ong, nga pdiang ïa kaei kaba ki elves ki la buh, khnang ba man haba ka sngi ka la sep, khun bynriew un kynmaw ba shisien ka sngi un sa ïap noh, hynrei tang ki elf kin im beit junom. Namar kata u ong, kam pher la katno katno ngi la ïakhun ban ïoh ïa ka nam ka burom, ka spah ka phew, hynrei kan don beit kaei re kaei kaba ngin ym lah ban ïoh, kaba kut jong ka sngi. Comyn pat da ka jingbym pyrkhat u ong ïa u kpa, pa, uto u iktiar u la don ha kti jong phi. Hato mynta phim pat ïoh lut seh ïa kiei kiei baroh? Pharson pat u ong, baroh shi katta nga dang pyrkhat ba kan long kumta, hynrei mynta te pleng nga sngewthuh ba kam long kumta kumba nga la pyrkhat. Comyn pat u ong, pa, uto u iktiar u la don ha kti jong phi. Namar kata kum u syiem, to seh ngin ïa tei thymmai noh ïa ka Numenor kumba baroh shi katta phi la angnud. Hangta u Pharson pat u la peit arsap ïa u bad u ong, mynshuwa ha ka por ba me dang khunlung, ka mei ka la ïathuh lypa ha nga ba ha kawei ka sngi ka jingjia basniew kan sa wan jia ïa me. Haba ïohsngew ïa kata u Comyn u la kylla bad dur bad dar, ha kaba u la ong ïa u kpa, ka jingsniew aïu kata ba i mei i ïathuh ha phi? To ïathuh lem seh ha nga. U Pharson u ong ïa u, pyni shuwa ha nga ïa ki soh jong ka kam kaba ngan pynshet ha me, ba ngan sa ïathuh ha me ïa kita kiei kiei baroh. Hynrei lada mem lar kam, lada mem lah ban pyndep hok ïa kata ka kam kaba ngan sa ai ha me, ngan hap ban pynryngkang par noh ïa me sha kawei pat ka jaka kaba men lah ban long ba lar kam. Hangta u Comyn u la kthang hyngang ban ïohi bad ïohsngew ïa ka jingsniew jong u kpa jong u. Khun syiem Miriel pat mynta na jrong ka kamra jong ka, ka la ïohsngew ba baroh ki paidbah jong ka shnong ki la ïa pyrta ïa ka kyrteng jong u Pharson, namar ki la sngewhun ba u Pharson un long u syiem jong ki. Namar kata ka bapli ka la diaw ka mynsiem bad ka la sngewsih. Hynrei u Elendil pat u la ai mynsiem ïa ka bad u ong, em, ki dang don ruh ki briew kiba dang shaniah ïa phi, ha kaba miet la bad sngi ki dang pynlong jingduwai ba phin wan phai biang ha ka bor. Namar kata u ong, ko syiem jong nga, to ai hukum noh seh ïa nga mynta mynta, namar phi tip em ba baroh ki shipai duriaw ki dang shaniah ïa phi, bad tang shu hukum ma phi, baroh ngin ïeng ban ïakhun tyngeh ban wanrah biang ïa kiei kiei baroh ha kti jong phi. Khun syiem Miriel pat ka ong, em Elendil, kynnoh, ngam kwah ban buh ïa ka jingim jong phi ha ka jingma. Hynrei u Elendil pat u ong ïa ka, ko syiem, dei ma phi ba la ai mynsiem ïa nga ba ngan trei hok ïa ka kam bad ba ngan ïeng ïakhun pyrshah ïa ki jingsniew. Hynrei mynta pat balei phi sngap men men kumne? Wat la phi la ïohi ba ki suri pynjot mynta ki la don hajan ka jingkhang jong ngi. Hangta ka Miriel ka ong, Elendil, phi ïohi aïu ha u maw Palantir ha ka por ba phi leit ban shim ïa u? U Elendil u ong, nga la ïohi ïa lade ba nga la mareh bad sakma, wat la nga don hapoh la ka jong ka shnong, hynrei ngam tip ba nga don haei haei ruh. Hangta ka khun syiem ka la ong ïa u, o kata te kaba mut ba phim pat ïohi ei ei keiñ, namar hateng hateng ym baroh ka jingleit hiar thma kaba lah ban wanrah ïa u soh jong ka jingjop. Pynban hateng hateng ka jingïaishah bad kaba shu shong palei ka wanrah pynban ïa u soh jong ka jingjop. U Elendil pat u ong, ko syiem, phi mut ban ong kumno, ngam lah ban sngewthuh. Bad ka Miriel ka ong, la baroh kine ki snem, man haba nga ktah ïa u maw Palantir, u maw Palantir u la pyni ha nga tang ïa ka jingjot jingpra jong kane ka dollynong. Hynrei naduh ba phi la ktah ma phi pat, kita ki jingïohi paw baroh ki la jah noh, bad kiei kiei baroh kiba bha ki la mih paw. Namar kata ka ong, ka jinglong syiem jong u Pharson ruh ka lah ban dei kata ka lynti kaba thymmai. Kumta ka khun syiem, tang ban pynhun ïa u, ka ong, kane keiñ ka dei kata ka lynti ba thymmai. Phi dei ban pdiang noh ïa ka mynta, bad kata ruh ka dei ka hukum jong nga. Hashwa ba u Elendil u leit noh nangta, khun syiem ka la sneng ïa u ba kam pher wat la katno katno ki nongshun pyrshang ban pynbitar bad pynterha ïa u, hynrei um dei ban khih bitar, pynban dei ban long jai jai wat la hapdeng ki eriong na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka Numenor bad ka lawei jong ka. Kumta ka Miriel ka ong, ko kapten, khie leit phai noh sha la ka jong ka lieng. Hynrei tang ha ka sngi ba bud, u Elendil u la ïohi ïa u lain bajrong ba ki shipai duriaw ki la dei ban ïeng. Haba u la kylli na u lieutenant jong u, u Elendil u ïathuh ha u ba ïa baroh ki shipai duriaw ba pynpaw jingkyrshan ïa ka khun syiem Miriel, la sloit noh ïa ka iktiar bad ka kyrdan jong ki. Bad haba u kapten u ong, mano ba la ai bor ban leh kumta? Ka Ariane da ka jingkhylloo ka ong, dei ma nga keiñ ba la ai bor. Bad ka ong ruh, u Lord Belzagar lei lei mynta u kwah ban pynngat ïa phi baroh ha ka jingpynsaja kaba eh. Mynta u kpa u ong ïa ka, o namar ba phi la ïadon kti lang kaban pynkhyllem ïa ka syiem, kaba mut mynta phi la shah pynkiew kyrdan mo? Ka Ariane pat ka ong, hynmen jong nga u la ïap tang na ka daw ba ka Miriel ka la shim rai na kaba shu peit na uto u maw bieit jong ki elf. Kpa pat u ong ïa ka, antad kato ka ktien wat kren kulmar than ïa kiei kiei kiba kyntang. Ka Ariane pat ka ong, ngan kren beit ïa kaei kaei ba long ka jingshisha. Bad ka ong ruh ïa u, pa, pdiang noh seh mynta ba u Pharson u dei u syiem jong ngi, bad wat ju ïaid shuh sha ka lynti kaban lam sha ka jingjot. Elendil pat u ong ïa ka, phi pat mynta phi ïeng ha sla duriaw, namar kata nga sumar bha ïa kito ki kjat, ïoh ba phin ngam jyllop sha ka jingjylliew kaba khlem trai. Wat la leit noh nangta, aiti noh ïa ka waitlam jong u. Ha kaba hangta hi, ka men la pynbna, u Elendil mynta um dei shuh u kapten, u la long tang u riewmadan. Hynrei shuwa ban leit noh nangta, baroh ki shipai jong u pat ki la pynbna bad burom ïa u, un long beit kapten jong ki. Kumta kane ka jingleh jong ki shipai ka la pynbitar ïa u Kemen bad ka Erian. Hynrei haba ka Erian ka la leit ban khroh ïa u Valandil ha kaba ka ong ba kumba u dei u paralok jong ka, namar kata ka kloi ban ïarap ban pynkren ha u syiem un pynneh ïa ka kyrdan jong u. Hynrei u Valandil pat u ong, ngam dei u paralok jong phi, bad phi ruh phim dei ki paralok jong nga. Kumta ka Erian ka la kthang hi ngang. Kharason pat mynta u la long u syiem da ka jingarsap, ma u ruh u la rung sha ka kamra ban leit peit ïa ka lawei lyngba u maw Palantir. Hapoh London pat mynta u syiem u la ïoh ïa ka shithi kaba u Celebrimbor u la thoh sha u. Bad ha kata ka shithi u Celebrimbor u la thoh kumne: Ko syiem, nga ai khublei ïa phi ba nga la ïoh jingtip ba ki sati ki la treikam bha. Bad nga kwah ban ïathuh ruh ha phi ba mynta nga la dep ban khang tala noh ïa ka karkhana. Bad ka nongbah mynta ka la don ha ka jingjajai, ha kaba nga khmih lynti ba ka lawei kan long kaba phyrnai. Bad nga kyrmen ruh ba shen shen phin sa wan ban ïashem ïa nga. Bad tad haduh kata ka sngi ngan ïai long shakri babha jong phi. Ka nongai buit jong u syiem pat mynta ka la ong ïa u syiem ba ka lieng jong ki ka la biang lut na dong sha dong. Namar kata ka ong, ngi ap sa ïano pat, haba ngi la ïoh jingtip ruh lyngba ka shithi ba ka Eragon mynta ka don hapdeng ka suk ka saiñ. Bad kane ka pyni ba ka jingïathuhlypa jong Galadriel ka long kaba bakla. Kumta ka ong, mynta ka la dei ka por ïa ngi ba ngin mih ban leit hiar thma noh, ha kaba lada ngin ïai ban buh teng, ki shipai jong u Adar kin sa nang ïoh bor bad kin nang khlaiñ bor na ka sngi sha ka sngi. Namar kata ka ong, lada ngi don jingthmu ban leit hiar thma, ngi dei ban leit noh mynta mynta hi. Syiem pat haba ïohsngew ïa kata u la kynmaw ïa ka jingjot jingpra kaban wan lap lyngba ka jingpasiaw jong kata ka sati. Hynrei ka nongai buit jong u pat ka ong, tip em, u Sauron mynta u dang don ha Mordor. Kumno phi nud ban ïakhalai ïa ka ïap ka im jong ka Middle Earth da kaba sngap ïa ka jingïathuhlypa jong Galadriel bad ka jingpasiaw jong kato ka sati? Ha kawei pat ka liang, bad ka Disa bad la u Tnga ki dang ïaid kai ha ïew, ka Disa ka la ïap bieit palat ïa uwei u mawlynnai ha kaba ka la pynbor ïa u tnga jong ka ban pynthied lem ïa ka. Kumta hadien ba ka Disa ka la dait palat, u khun syiem Durin ban sei shuh ha kaba u la hap ban sei ka pisa ban thied ïa uta u mawlynnai. Hynrei kaba ka Disa ka dang rah ïa uta u mawlynnai, na ka jingkmen ka la pynhap pynban ïa u, ha kaba uta u mawlynnai u la tyllun ïa ka ïew. Bad la rung jlang shapoh ka thliew kaba jylliew, ha kaba haba ka Disa ka la leit ban shim ïa u, ka la poi pynban ha ka jaka kaba kam pat ju poi mynno mynno ruh. Hynrei haba ka la shim ïa uta u mawlynnai, ka la ïohsngew ïa ka jingpah jong u ksuid kynsha Aiur, ha kaba da ka jingsheptieng ka Disa ka la kum pynhap noh ïa uta u mawlynnai bad la pynpait noh hangta. Syiem pat mynta u la lum ïa ki paralok na man la ki shnong jong ki dwarf, ha kaba u la ïathuh ha ki ba mynta ka Middle Earth ka la don hapdeng ka jingma kaba khraw, kaba bymman u la wan ban hiar thma ïa ki. Hynrei u ong da ka jingisynei jong ki Valar, mynta ngi la ïoh ïa ka lad jingïarap ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa u nongshun. Kumta u ong ha ki, mynta ngan pyni ha phi ki hynñiew tylli ki sati jong ka bor ba phylla, ba lah ban ai jingïada ïa ngi na ki bor ka jingdum. Haba ïohi ïa kata, uwei na ki dwarf u la pynjrong ïa ka kti ban shim noh ïa ka. Hynrei u syiem u la thap ïa ka kti jong u bad u ong, kane kam dei ïa me, hynrei ka dei ïa u kynrad jong me. Namar kata u ong, khie leit phai sha la ka shnong ban ïathuh ha u kynrad jong me ba ka sati jong ka bor mynta ka la urlong, bad shen shen un sa ïoh ban deng ïa kane ka mar ba kordor. Hynrei ban ïoh ïa kane un hap ban siew da ka dor kaba rim. Mynta naduh ba u syiem u la deng ïa ka sati ha ka shympriah kti jong u, u la kylla ka jinglong, ha kaba mynta u la kylla long u syiem ba la lat bad ha spah. Namar kata u la ai hukum ruh ïa ki shakri ba ki dei ban tih bad khlong ïa ka ksiar kaba don sha ka niamra jong u lum Erebor. Hynrei ka jingshisha ka long ba dei ma u hi mynshuwa ba la mana ïa ki shakri jong u ba kim dei ban khynra ïa ka ksiar ba don shapoh ka niamra. Namar u ong ba kan sa pynsynjor ïa ka jaka ba ki shong. Kumta mynta ki shakri jong u ki la dum dngiem ban ïohi u syiem jong ki mynta u la kylla bak la bak na ka jinglong na kaei kaba u long mynshuwa. Haba u khun syiem Durin u la ïoh jingtip ïa kane, u la wan mareh bran bran ban mana ïa u kpa jong u ba kim dei ban khynra ïa ka niamra. Namar u ong ba ka Disa ka la ïathuh ha u ba shapoh ka niamra jong une u lum ka la ïohsngew ba la don uwei u ksuid ba la rim tam, uba rhah tam. Namar kata u ong, pa sngewbha seh wat ym tih ïa une u lum. Syiem pat khlem da pynsngap ïa u, u la ong ïa u Navi, nga la dep ban hukum em ïa me ba me dei ban sdang noh ïa ka kam tih ksiar? Namar kata u ong, me ap sa ïano pat, khie leit noh mynta ban lum ïa ki nongtrei kiban sdang noh ïa ka kam. U la ong ruh ïa u, ka Disa ka dei tang ka nongrwai maw kaba lah ban ïohsngew bakla ïa kaei kaei kaba ym lah ban dei kaba shisha. Hynrei u ong, ma nga te, naduh ma nga deng ïa kane ka sati, mynta nga la lah ban ïohi lut ïa ki kyndong kynshrot bad ki thliew ki syiar jong une u lum. Namar kata u ong, ngam shym ïohi ba un don kumta u jingthaw. Hynrei kawei kaba nga ïohi ka long ba hapoh jong une u lum ka don ka spah bad ka ksiar nylla ba kyrhai, ha kaba haduh mynta ruh ngim pat tih wat tang shi khmut tyrsim ruh. Namar kata u ong, hei mynta ka la dei ka por ïa ngi ba ngin sdang tih noh ïa kane ka spah. Hapoh Eragon pat mynta u Celebrimbor u la kyndit ban ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ka shakri jong u. Bad haba u la leit ban peit, shem pynban ba ka shakri jong u ka la jah rngai. U ïohi ruh ba ki tiar ki tar ki la khih hi da lade. Kumta da ka jinglyngngoh u Celebrimbor u la kylli na u Sauron ba la jia aïu hangne. Bad u Sauron u ong, ba ka Mirdania ka la pyrshang ban pynheh bad thaw thymmai ïa ka sati. Hynrei ha kata ka por ding ka la bthei, ha kaba ka Mirdania mynta ka la mih paw biang. Bad ha ka jingsheptieng kaba khraw ka la ïathuh ha u Celebrimbor ba katba ma ka bad u Annatar ki dang mut ban pynbha ïa kane ka sati, jingthaw ba jrong bad ba kynsha u la ïeng hajan jong ka, ha kaba ka ong ba ka dur khmat jong u ka klang da ka ding kaba ïasyrkhei. Haba u Celebrimbor u la kylli na ki, ki mut ban leh aïu ïa kata ka sati, Sauron u ong, phi ong em, u khun bynriew u long bym lah ban shaniah, ha kaba u long ba rhah bor bad ba arsap. Namar kata nga la phah ïa ka Mirdania ban pynbha noh ïa kane ka sati, kaba ai shuh shuh ïa u maw Mithril ha ka. Ba ïohsngew ïa kata u Celebrimbor u la sha ïong hi ngaiñ, ha kaba u ong ïa u ba phim lah ban ïaleh stad kumne. Bad dei hangta ba u la sngewthuh ruh ba ka long kaba syrkhei kaba ma haduh katta katta lada kin pyrshang ban pynduh lane ban pynjot bad pynpra ïa kane ka sati ka bor. Hynrei katba ki dang ïakren hangta, u shakri jong u u la wan ban ïathuh ha u, u khun syiem Durin mynta u la wan ban ïakynduh ïa u, namar u kwah ban ïakren bad u kaba ïadei bad kita ki sati. Bad haba u Celebrimbor u la leit ban ïakynduh ïa u, u khun syiem Durin u la ïathuh ha u ba naduh ba u kpa jong u u la deng ïa ka sati, u la kylla long jingthaw ba la lot, ba kloi ban khih bitar bad ba rhah spah. Namar u ong ba u la kyntait wat ban sam ïa ki sati sha kiwei pat ki syiem, ha kaba u la dawa na ki ba ki dei ban siew ha u da ka dor kaba rem kaba shongdor haduh marshiteng na ki par ksiar jong ki. Namar kata u ong, imat ka dei ka sati ba la pynlong ïa u ban kylla jinglong kumne. Hynrei u Celebrimbor pat u ong ïa u, em, kam lah ban long kumta, namar ngi la shna hi da kijuh ki tiar bad da kajuh ka mar kumba ngi la shna ïa ki sati jong ki elf. Hynrei ki elf kim shym ïathuh ba kin long kumta. Khun syiem Durin pat u ong ïa u, mano ban tip, lehse don jingpher ha bania ba la shna ïa ki. Namar kata u ong, tip aïu shaphang une u Annatar. Haba ïohsngew ïa kata u Celebrimbor mynta u la kyndit thret, bad u Sauron pat u la shu ïeng ban sngaptuh ïa ka jingïakren jong ki. Mynta u Sauron u la leit ban pynbieit sha ka Mirdania, kaba u ong ïa ka, phi te phi long shisha kaba shlur. Namar u ong, kiba bun na kiba la ïohi markhmat ïa u ksuid ka jingïap kim ju lah ban wan phai biang sha ka pyrthei. Haba ïohsngew ïa kata, ka Mirdania ka la ong ïa u, to phi ruh phi la ïohi mo ïa u? Sauron u ong ïa ka ba ma u ruh u la ïohi ïa u. Namar kata u ong, u la sngewsynei ïa ka, u la kum phah ïa ka sha ka jaka bad ban leh ïa ka kam ba sheptieng haduh katta katta. Haba ïohsngew ïa kata ka Mirdania mynta ka la sngewshngaiñ bad sngew ïoh paralok bad u. Haba ïohsngew ïa kata ka Mirdania mynta ka la sngewshngaiñ bad sngew ïoh paralok bad u. Nangta shuh shuh u la pynbieit ïa ka da kaba ong ba haba ka sngi ka shad jingshai ha u ñiuh khlieh jong phi, phi ïa syriem dur bha bad ka Galadriel kaba dei ka samla jong nga. La sngewthuh ba u Sauron mynta u la sdang sa ban rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ka Mirdania. Hapoh Numenor pat mynta, kaba u Elendil bad ki briew jong u ki dang pynlong ïa ka jingïaleh niam khatduh na ka bynta baroh ki mynsiem kiba la ïap noh ha ka thma. U Kamen u la wan ban rung kynsan hangta, ha kaba u ong u syiem u la hukum ïa u ba ki dei ban khang tala noh ïa kane ka jaka leh niam. Bad haba u basan jong kata ka jaka leh niam u ong ïa u ba kane ka long ka jaka kyntang kaba kin ym lah ban leh kumta. Kamen pat u ong ba kane ka long ka hukum na u syiem, namar kata baroh phi dei ban ïapra noh ban mih noh nangne, lym kumta sipai kin patrong ïa phi da ka bor. U la leit ruh ban kren ïa u Elendil, ha kaba u ong ïa u, me sngew kumno mynta haba wat ka khun jong me ruh ka la sngewlehraiñ ban kam ïa me ba me dei kpa jong ka? Elendil pat haba ïohsngew ïa kata u la khih bitar, ha kaba u la mut ban kyrhup ïa u. Hynrei u Elendil pat u la bat noh ïa u. Nangta pat u Kamen u la hukum ïa ki sipai ba kin tan noh ïa uwei u tymmen ba dang thmu ban ïaleh niam khatduh ïa u khun jong u. Haba ïohi ïa kata u Elendil u la kyrpad ïa u Kamen un shah ïa u tymmen un rah noh ïa ka memento ban sah jingkynmaw khatduh ïa u khun jong u. Hynrei u Kamen pat u la shim ïa uta u memento, u la pynpait syndon ha madan. Mynta da ka jingbitar, Elendil u la ai ïa u shi kura, kaba u Kamen pat u la phah ïa ki sipai ba kin bat ïa u. Hynrei haba u la wiat ïa ka tyrpeng ban kura ïa u, u Elendil u la bat sbak ïa ka kti jong u. Bad u ong kane ka jaka leh niam ka dei ka jaka tang ïa kiba hok bad kiba khuid ki dohnud, hynrei ki briew kiba jaboh kum ma me, mem don hok ban rung hangne. Hangta ki la sdang ban ïakynroi, ki la rah kti ruh uwei uwei. Ha kaba hapdeng ka jingïakhun, u Kamen u la thmu ban pynngam jyllop ïa u. Hynrei da ka bor ba u Elendil u la lah ban pyllait ïa lade. Nangta pat u Kamen u la sei syndon da ka waitlam, u la thmu ban pom ïa u. Hynrei u Elendil pat da ka sap ïakhun jong u, u la knieh ïa ka waitlam na u, u la pynkdiah ïa ka kti jong u. Hynrei haba u la mut ban dung noh da ka waitlam na u pdot jong u, Elendil u la hukum ïa u ba u dei ban sangeh noh shisyndon. Kumta da ka jinghukum jong u kapten, u Elendil u la bret noh ïa ka waitlam, u la ïeh noh ïa u Kamen hangta. Hynrei khlem poi pyrkhat ban nadien, u Kamen mynta u la dung syndon prak da ka waitlam na ka met jong u. U Elendil u la ïap noh hangta. Kaba u Elendil pat da ka jingkthang ka mynsiem u la kdup ban ai jingtngen ïa u Elendil kaba u dang dkut mynsiem khatduh. Hynrei u Kamen pat u la sait noh ïa ka waitlam bad u ong ïa ki sipai jong u ba ki dei ban ïa pyntip mardor sha ki briew jong ka aiñ ba dei u Elendil hi ba la sdang ïa ka jingïakhaja. Hapoh Eregion pat mynta u Celebrimbor u la ïathuh ha u Sauron ba u la ïoh jingtip ba kito ki sati ba la ai sha ki dwarf mynta ki la ktah bad pynsniew ïa ka jinglong jong u Syiem Durin. Kumta u la tohkit ïa u Sauron bad u ong ba u la leh buit tuh aïu ïa kito ki sati. Sauron pat u ong, ngam shym la leh buit tuh ei ei, hynrei ma phi hi ba la leh buit tuh. Ha kaba u ong, phi dang kynmaw em ba ha ka por ba ngi la shna ïa ki sati jong ki elf, ngi la shna da ka dohnud kaba khuid bad ka bym don jingbuhrieh ei ei. Hynrei mynta ba ngi la shna ïa ki sati jong ki dwarf, dei ma phi hi ba la thoh ïa ka shithi ha kaba phi la thok ïa u syiem jong ki elf ba phi la dep ban khang tala noh ïa ka karkhana jong phi. Namar kata u ong, mynta ngim lah shuh ban ei ei ruh, hynrei ka shong sa tang ha phi. Lada phi sngewkhia ïa kane ka kam, phi dei ban ïathuh hok ha u syiem jong ki elf bad ban knieh noh ïa ka sati na ka kti jong u Syiem Durin. Haba ïohsngew ïa kata u Celebrimbor u la ong ïa u, lada ngan leit ban phla ha u syiem ïa kata ka kam shukor, u syiem un ym shah shuh ïa nga ba ngan shna sati biang nangne shakhmat. Kumta u Sauron u ong, lada phim shlem ban leh ïa kata te kan bha ïa ngi ba ngin sngap beit jar ïa kaei kaba ngin leh, ba ngin ïaid beit shaphrang ïa ki kam kiba dang sah. Khun Syiem Durin pat mynta u la leit ban ïathuh ha u kpa bad u ong ïa u, pa, nga la wan na Eregion bad nga la ïoh jingtip ba ka la don ka mynsiem ksuid ba la rung hapoh kato ka sati. Namar kata, ba seh ban ym deng shuh ïa ki. Hangta hi u kpa pat u la pynklet ïa u bad u ong, khun, mynta te nga da sngewsarong shisha ïa me ba me dei khun jong nga. Namar dei ki jingleit longlok jong me bad ki elf ba la pyllait im ïa ka shnong jong ngi na ka jingjot. Namar kata u syiem u la shim biang ïa ka jingda shadem ban ai ha u bad u ong, mynta me la long biang khun syiem ba dei hok ban ïoh ïa ka pateng jong nga. Haba u khun syiem u la leit phai sha la ka kamra, ka disa ka la kylli na u, u la dep ne em ban ïathuh ha u syiem. Hynrei da ka jingkyndit ka ïohi pynban u tnga jong ka mynta u la shah pynkup biang ban long khun syiem. Kumta u khun syiem ruh u la shu ong ha ka, u la dep ban ïathuh ha u kpa, hynrei u kpa um shym la sngap satia ïa u. Kumta ka disa ruh ka la maham ïa la u tnga ba u dei ban smai ha khmat jong ka, um dei ban deng ïa kawei na kito ki sati. U khun syiem ruh u la smai ha ka, lano lano ruh un ym deng ïa kito ki sati. Celebrimbor pat mynta ban lait na ka jah burom u la kynnoh bad tei pop ïa ki nongtrei jong u, ha kaba u ong ba ka jingleh sting jong ki bad ka jingbym pynleit jingmut ha ka por ba shna ïa ki sati ka la pynlong ba baroh hynñiew tylli na ki sati jong ki dwarf mynta ki la sniew noh. Namar kata u ong, mynta ngin hap ban shna sa khyndai tylli ki sati ban ïarap ïa u khun bynriew, hynrei ngin kham pynpher noh khyndiat na kine ki sati ha ka rukom shna, khnang ba kin ïoh ïa ka bor kaba syriem ïa ki lai tylli ki sati jong ki elf, ba kin lah pat ban teh lakam ïa ki hynñiew tylli ki sati jong ki dwarf. Bad u ong ruh ba ngim dei shuh ban dang buhteng, hynrei ngin sdang ban shna noh mynta mynta hi. Ngin trei shitom miet la bad sngi haduh ba ngin da ïoh ïa kaei kaba ngi thmu. Mynta baroh ki nongtrei jong u ki la lyngngoh ha kaba ki la kren para ma ki ba la jia aïu ïa u kynrad jong ki. Hynrei Sauron pat u la leit ban ai mynsiem ïa ki, u la pynshlur ïa ki ba ki dei ban sdang noh ïa ka kam. Katba u Celebrimbor pat mynta da ka jingbabe um tip shuh ïa kaei kaba u la leh ban pynpoi haduh une u pud. Hynrei bapli um sngewthuh ba dei Sauron hi ba la ïoh ban rung ha ka jabieng jong u ban pynbakla lut ïa baroh ki kam bad ka rukom pyrkhat pyrdaiñ jong u. Hapoh Lindon pat mynta Elrond u la wan poi ha kaba u la ïathuh ha u syiem ba ka jingïathuhlypa jong Galadriel ka la urlong. Namar u ong ba ka kynhun shipai jong ki orcs mynta kim don shuh ha Mordor, hynrei ki la jan poi ha Eregion. Namar kata u la kyrpad ïa u syiem ba u dei ban phah ïa ki shipai ban ai jingïada ïa ka Eregion. Hynrei u syiem pat u la ong ïa u, em, ngam lah ban leh ïa kata, namar nga tip bha ba kane baroh ka dei ka kam buit poh jong Sauron, u la pynbakla lut ïa ka rukom pyrkhat jong phi. Namar kata u ong ban ïakhun pyrshah ïa u Sauron bad u Adar ha kajuh ka por kam long kaba suk. Kumta u ong, ngam lah ban ngeit ïa ka jingkren jong me. Ki orcs pat mynta haba ki la poi hajan Eregion ki la pyllait noh ïa Galadriel na ka ruh kaba ki la set ïa ka. Kumta haba Galadriel ka la ïohi ïa u Adar ka la sei da u khmut khnam, ka la buhrieh, ka la thmu ban dung noh ïa u. Hynrei u Adar pat u ong ïa ka, ngi la wan ïalam ïa phi hangne ym ban ring byndi ïa phi, hynrei ngi wan ïalam ïa phi hangne kum ki shipai ka ban leit ban ïakhun ryngkat bad ngi. Namar baroh na ngi mynta ngi don ïa u juh u nongshun ba ngi dei ban leit ban hiar thma, uta u dei u Sauron. Katba hapoh Eregion pat ka ksiar ka la um hin ha kaba u Sauron mynta u la pynshad ïa ka pajawa ban shna sa khyndai tylli ki sati ka bor na ka bynta u khun bynriew. Bad ka bynta ba san ka la kut noh hangne. Ngin sa ïashem pat ha ka bynta kaba hynriew. Khublei shibun.